khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Chairman ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles u Bah Wandenbok Jyrwa, hynne ka sngi haba jubab ïa ka jingmih jong kawei ka kynhun ba thymmai, u la ong ba na ka liang ka jong ki kim ithuh ïa kane ka kynhun. Namar ka dei tang ka kynhun jong ki nongñiah kali bad ka jingmih ka jong ki ruh ka dei beit thik tang na ka bynta kata ka bai sticker kaba ki ai ki pulit. Na ka liang u Bah Jyrwa u la ïathuh ruh ba na ka liang ka jong ki ki la khang bad kawei ruh ki pulit ki shim 150 tyngka ka bai sticker khlem receipt. Wat la ki nongñiah kali ki la pynbiang lut baroh ki kot ki sla. Kane ka kynhun kaba mih mynta ne ngi ruh ngim don jingtip bad ngim ithuh hi ruh ïa ki. Da lei lei ruh ngin ym ithuh namar ba ki dei tang ka kynhun jong ki nongñiah kali. Mo. Ka dei tang ka kynhun jong ki nongñiah kali te kumne shu ong noh ngi te ngim don jingithuh ïa ki bad ka jingmih ka jong ki ruh ka dei beit thik tang na ka bynta kata ka bai sticker. Ka dei ka mih beit thik tang kata ka sticker ba issue pulit, na ka liang ka jong ngi ngi khang ïa katu ka stickers na ka daw ba u pynlong aiñ ïa ka vaccination certificate. Kata ka dei kaba ngi ngi khang. Kaba ar pat ka long ba ki collect 150 na ka liang u SP, u collect 150 without receipt ïa katu ka stickers. Nalor ba la dep pynbiang lut ïa ki documents baroh. Te ngi pat ngi ong ba ha u bnai January hi ha ka ngi leit ban ïakynduh namar ba ka dei ka jingpyntieng kok tympan na ka liang ki arngut ki heh duh jong ka jylla Meghalaya. Kata ka long ba na ka liang Prestone Tynsong bad Conrad Sangma. U ong ba lada ka kiew ka case na bynta kane ka third wave ka long ba ngin lah ban ai lockdown biang ha ki bnai ki ban wan. Te ngi pat ngi ong ba ngi la mad arsien. Ngi shem jingeh ba ngin ai ka jingïarap ïa ki nongñiah kali ka jong ngi. Te ngi leit kren mutual understanding noh bad ka police department lyngba Bah Ian Swer ba long DSP traffic. Ngi ong ba ka long ym long ba ngi ruh ngin lum long noh 50 tyngka shi snem na ki trai kali. U ong ba em kata ym lah. Te hynrei lada ma ngi ngi leit kyrpad ki ong ba ym long. Hynrei lada lum be-aiñ pat na ka liang u Bah Ian Swer ka long. Te kine ki seng ba dei ba mih mynta ruh ki dei ki seng kiba lah ban ong noh ka jong no lah sngewthuh hi hangta, ym donkam hi ban da pynshai ma nga. Namar ba ngi ruh ïa kita ngim ithuh bad ha ka la don ruh kaba ka bynta kaba ki pyndonkam da ki bor jong ka ïa kine ki kynhun bad haduh ka mynta hi ngim don jingithuh. Bad kaei kaba pynsngewthuh bakla mynta wat ïa ki trai ruh mo kumba kren General Secretary jong katu ka seng ki nongñiah kali, katu ka Synjuk Aiura kaba nang shu mih mynta kane mo, khein beit ka seng jong ki Langyong khein katu. Ka long ba ki ong na 120 tyngka ki kit ha ka shi trip, up down 240. Te mynta ki trai kali ïa ngi ki la kylli balei pat ki wanrah bai kamai tang 500 shi sngi. Kaba bun ka mut ki la ïoh kitu ki driver. Ka jingeh mynta long ha ka sngewbha ka dei ka jong ki, ha ka sngewsih ka dei ka jong ki trai. Ki la bun ki trai ki lei ki la wan ud ïa ngi kata. Namar la kheiñ phi naduh mynstep 7 baje haduh 9 baje te miet ki ñiah ïa kali te katno trip. Lada 240 tyngka ha shi trip up down. Dei ym dei kata. Te kata ka dei ki baroh khoit kaba na ka liang ai ba kan pynshai na katu ka seng Langyong ka jong ki lane ka seng jong no ruh jong no. Ha, ki mat pynshai. Hynrei na ka liang jong ngi ka JAC hi ngi la dei pynshai ba ngim don jingithuh bad ngim lah hi ruh ban pdiang ïa ki. Mo. Namar kitu ki dei ki Langyong kiba mut ban pharia ïa ka jingïatylli ka jong ngi kum ki association.